Lakhot ngobhai ki Samla jong kajala Meghalaya banishim Bynta ha ki jingpuli pentebit hapo ka Ministry of Minority Affairs jong sarkar India ki jing pentebit ki bamdan kampan siu ki dai General Duty Assistant GDA na ka Bynta san banai hnru phautali ki jaka sound engineering audio and recording na ka Bynta arbanai shiteng hnru phautali ki jaka housekeeping arbanai hnru phautali ki jaka anyo stipend ru 8,000 tingka shibnai anyarap ban pinyo kam ka Jinghikai kan sedang hau nailar arhasa pun rio. Scan your QR code dan register na ka Bynta ka training.